bun ha ka network issue, ka internet issue, bad ka light ruh ka khlem don. Te immediately ngi khlem ïoh da ban pyntip ïa ki, hynrei suki suki ngi ïoh ban pyndonkam ki phone jong ki ruh, ki ai por ïa ki. Te ki kmie ki kpa jong ngi ki ai mynsiem bad ngi, ki ong ba ngin ai tieng mo. Te kumta ngi la ïa pynheh mynsiem, ngi la ïa long rangbah hi shatei. Te kumta. Okay, phi don ka jingïohi ba sa shi paralok ïa long ne ka jingduwai ei ba khlem ba Blei ïa da ïa phi. Shi paralok, man ka miet haba ngi thiah ngi pynlong jingduwai, ngi ai mynsiem iwei iwei ba kumta ma wat lada kane ka jingjia ka la jia hangne, ngi tip U Blei jong ngi u don ryngkat bad ngi ba um ju ïehnoh ïa ngi, wat lada ngi jngai ne ngi. Okay, te na ka liang jong phi kaei ka jingpynpaw jong phi sha ka sorkar kaba dei ban jingpynpaw ïa phi sha ka jong ka jong. Na ka liang jong nga, like, as a, na ka liang ki Himalayan Pharmacy Institute students bad kumjuh ki SNLP students ruh, ngi ai khublei eh haduh katta katta na ka bynta ka state government namar ka pynpoi suk ïa ngi naduh nangtei na Sikkim shaduh shane, ki pynbiang ki kali ïa ngi ban leit nangtei na Sikkim sha Siliguri bad ka bus ba poi na Siliguri shaduh shane sha Shillong. Te kumjuh ruh mynmiet ruh ki la pynbiang ka bam na ka bynta jong ngi, te ngi ai khublei eh na ka bynta kata. Ka journey jong ngi ka long very safe. It was, ngi khlem ïatieng, te ngi ainguh eh shaphang kata ruh namar ka response jong ki ruh ka long very quick and ngi khlem don kano kano ka jingkhuslai ha kaba por. Phi kyrteng? Oh, nga kyrteng Sharon. Jet? Jet Papa. Na ka jaka sah ka jngai ne, na ka jaka shlei um ba phi sah? Oh, ka jaka ba ngi sah ba ngi, ka kham jngai khyndiat, hynrei wat la katta ruh ka SMIT ka kham jan. Te wat la katta ruh, like, wat lada ngim ïohi mo ïa kata ka jingshlei um mar mat. Hynrei ngi mad mo ki jingeh jong ngi namar ba ka food ruh ka jingbam ruh ka la long duna. Te ka light ruh kam don, ka internet ruh kam don, ngim ïoh ban contact shiliang. Te ngi long stress mo namar ba leh jia kaei kaei tang khyndiat ruh ngi la ai kwah ban phet beit na hostel na ki jaka sah jong ngi khnang ba ngin poi sha ka jaka kaba long, kaba shngaiñ. Lait hangto na jaka kaba i ma bad na ïing sem ruh ki la ïa sngewkmen hi ba ngi la wan poi suk poi saiñ shane sha thaiñ la jong, sha ri la jong. Bad sngewkmen ba ngi baroh. Por ba jia shito te ngi baroh te ngim tip eh da ha hostel te mar la kham jngai mo na nangto na wah. Ym don ka jingtieng jingtieng ruh ka por ka sngew ïa kane ka jingjia. Tieng, ngi don ka jingtieng, ngi don sngew mo namar ba katu ka news la i ma hi ba bun ki briew hi la shu ïa jah ïa ka jing. Pyntip kumno sha ïing, sha ïing ki pyntip ki ka response ban. Na ïing ruh mynta hi ki shu ïa phone ka network ei ruh kam ïa don ra namar ka light ruh kam don shuh ra, ki tower ei ki la tower lut, mynta shu ïa text mynta. Te nyngkong eh ngi ainguh eh khamtam eh ïa U Blei ba la don ryngkat bad ngi. Wat ha jingdup ka miet ne ha jingshai ka sngi ruh la don ryngkat bad ngi. Te ha kaba ar ngi ainguh eh ïa ka government, ïa ka sorkar kaba la shim kit khia na bynta jong ngi kum ki student. Kumne ngi la poi suk sha ïing, ka dei kaei kaei kaba ki la leh ïa ngi ba kaba kyrpang eh mo na bynta jong ngi. Ngi ainguh ïa ki te ngi shu ong ba may God continuously bless them, manifest His blessings upon them, but ngi continue ban duwai lem na bynta ki briew ha Sikkim ruh kiba dang don ha kane ka jingjynjar eh, te nga kyrpad iwei pa iwei ban sngewbha ban nang support bad nang kynmaw lem ïa ki ruh ha jingduwai. Khublei shibun. Katno sngi ka jia ka pat sha? Ka la sdang naduh myn 4th of October, te naduh kumto 2 baje mynstep eh. Ka jaka ba phi sah ba phi ka don ka la sdang landslide na katai. Ka la sdang ban hit some ha ki jaka jaka kum ha ki skul SMIT eh ka la sdang. Te ha ka college jong ngi ruh ka la sdang hi pat ïa long kam pat da long katta katta ken kumba. College jong phi ba phi sah ka katai. Hapoh Himalayan Pharmacy Institute. Ha kano ka dur pat dei phi ïoh mih na ka jaka ka pule jong phi ban poi shapoh Gangtok? Kumne te ngi la shu ïa contact, ngim don network, ngim don coverage, ngim don light, ngim don um, ka jynjar bha bad limited food stock ruh. Te kumto ngi la shu ïa contact, ngi la contact ïa i CM mo, Honorable CM jong ngi through ki MLA eh, te ngi la call ïa ki, te da jingïarap jong ki ngi la ïoh contact ïa i CM jong ngi, te kumta ngi ïoh ban ïoh ki la wan sham ïa ngi. Naduh ba phi mih haduh mynta ba poi Shillong, hospitality ka long kumno, ka biang kumno? Ka biang palat, hooid, ki la leh kyrpang bha na bynta jong ngi, ki la pynbiang ki bam, ki ei ki ei, te ka long very, hooid, ngi long grateful bha ïa ki. Ha kito ki sngi ki jingjia phi don em ka jingsyier? Ngi syier palat, hooid, ngi la shu kwah beit mo tang ban don ha ïing namar ban contact sha ïing ruh ngim ïoh lad ei ei, te ngi la shu, kumta ngi la shu buh beit jingduwai, ka jingsyier te ka don.